Kubor baban kesngi, awan lam shipi da undang ya lam news. Kun ye jongi lengba ka jingi ya ketuka video bala pelaj da IJR story telar London dari ngamla kan da ikhlay ya ka ba mi lale na bata ka imlang kasalang ban petep lang lengba ka video ka jongi ngiro hoi ni prathan jogani ka than hi hari gim shem latip ya kan ka jingjia ka kini ki longieng bala du no ya ai jong imei ba ye jong i ni ki yo mat ya kan ki jing a bat ki jing kendu ki jing kasam mereka kenupan ngidap ka jing teman abangi kendu bat ki kumni dan pada ka jikot ki jing thia ngama khamda aingo yong blai mbu no thao walaupun long ki kumni kum ba kilong teman ki sngob ha idan pada ka jikot ki jing thia mat kunju ro nakaliang ka jungi hadian ka bangili i ka to video ka balak polai ni krem la sha shu bangin su ngap bangin su kun tang ha kamen sim ka jungi nakadam jungi kum ka seng HYC new trap youth council lai kren bat nilai slok kum ngi nilai halor jung kani rega su ban ai khublai karpang ru yati riorong ba jong kadong kantam bangi dan lang ru bat i presiden jong kadinye area bang leyo banyak keren bat i meiru musyam la kerna ya kani bat la ai men sim ngi bat la don rekat bat ngi yang ingin like ini ai kat bangi la ai ni usunyang wan hei ka bangi ngi wan ra ne kamde tang daka bisa ka jongi ka bangi wan ra bangi wan ai kini ne kini kidi daka jingnya senyang lang juki riorong ba nakadong ngama bangan da jer kerteng ya baru ki belaya ya don bentalang balas senjang lang ya kani jing ai bangi wan ban ai ini inong ying kadai lang baka jingerap lang juk pai ba ngiru ngila ban wan ai kumni kumba maki ki ai ngiru kumta ngi wan ban ai te kumju ru sko ban ai khublai ya i presiden rangba jong kamolai dan bok karung do mo masin pentep me iru khlem dash karnga khlem da bun ktin ni sho ngi ki lek man pha igini jinon kam me iru da kamen sim ka basbon bai la hikai yangi pide ben lek ban pendap ikani kamram menyerap lang ik prado prasnam kita kendu kino ki jing e dei pimdei ban susngap ban chupai kai dei ban lek ban trei yalak ka jong kamram ka pidei ban yarap rei nakaliang ka jongi kum ka HYC dingai salker ru hadin ada banyak keren kum to nilai syong perkat tanggung to hi lengba ka jing dan lang ki mampa boro nilai pendap ikam mengilawan lengba jong ka kejan miet ni poe hang ni banun ai ye ni jingram hagan ni kolong ying ai ba ini jingrap jongi in kan tiulang ye kan kolong ying bat kumju ru kan long kanuksa lang ye ki pramarjan marpar bakin nang ban ya ban ilam mo bakin nang la shu bakin nang yarap ye kejil kam jong ka ying kasam ko joki tagine ki kentien khublai shibun khublai shi jarngo Kubor baban kesngi, subscribe ya ka channel undang ya lam news. Kublai shibu.